MUF nalor bakal pensong shit dak rukom hila kai football bai tenan kala penlung mensiam ri pai ba rengkat kejiram dak pisa ka basan pho hajar tengka ya kani ka pisa la IT do kapten jong ka MFU ba bandap lang nari hau soldar kasnong kensi moria ba powel soklen hak jil la kai ka balong hamandan jong kasnong kensi pelun ka MFU kala job ya kensi moria dalai la ka we uba jambol war MDC ka pariong motivation ubalong ru UEM ka ki HC ulalong kongsan ha ka bawlai thu bala penrung ha ka skim jong silak san pho hajar tengka nak benta kani ka skul ka bedairu ka bala pli kerpang nak bentaki kena badung uba jambor ais ngob haru dak uniform sabaro artli ki tim haswa penyilak kai la pensong shit susu dak jingruai do ba baladan bok kharkam ni goalkeeper ka MFU layo ri jingkran no ba paya bisnram manager ka MFU ba HR simli extra ka kensi moria bat no ba jambor war kum kongsan ya kani ke jelang la penya do soldar jong kasnong kensi moria haswa jong kani ka MFU kala li jingo bat yakendu iki khna skul rengkat kinoi kai bat kala penlong ru ya ka jingthung diang haplau jong ka skul bat ki jaka mabarjan na kaliang ki engineer kila ai jing pen shairu halok rukom pendon kam ka boarding letek leng ba ki LED bol